Kum shibenta ban kener ya ki jingerap syaki longying ki baduk ki baim jakpo da ka babelas ngi ha kathan jirang. Henin kasngi ka socio economic life development jong ka menar presbytery jirang hapo ka jingelam jong itemen basan TR walang ubade uchairman jong kane ka komiti kalashim ya kesinjam da ka ba kila no senyang da ukhaw syaki sanspa khandai teli ki longying ki baduk ki baim jakpo da ka babelas ngi. Na kaliang jong kane ka komiti lengba uchairman utumen basan TR walang kalapan pau bagane ke jing no senyang kalalong na kabanta ki longying ki baduk ki bakerdu ki bayakendu ya ke jing hakane ka lockdown jong ke jing wan leng shop jong ke klam COVID-19. Layathu ru bagane ke jing yarap omdei tang na kabanta ki para riunget jong ke balang presbyterian hendrei ke dei na kabanta jong baro ki nong shong shnong jong ka than ki badon hapdeng ke jing kerdu hakum kene ka por ha ka ba ka parthai baro ka wei kadon hapdeng ke jing kerdu. Na kaliang jong kene ka komiti kala ai khublei ru ya iba bad hok nong mali na kabanta ka jinges nok tilang jong i ha kane ka kam ha ka ba ilano senyang hadu kumba arton ukhaw na kabanta ki te ki longying ki baduk ha kane ka sngi laidon langru ki dikhot jong kane ka komiti ki bakantup ya temen basan h singkli ubadei moderator jong ka menar presbytery iba serial doloi ubadei vice chairman bad temen basan rh walang ubolong kum usim ka himajirang. Na kaliang jong kane ka komiti kal ai ke jing kublei ru sya ka seng samla bat ke seng longkmi jong ka menar presbytery jirang ha ka ba kiletristom na ka bantaban pen urlong ya kane ka kam. Long na kaliang jong ni ka SLD committee ti ngila le igni ka program nomor ngi iba kane ka 4 jong ka jing 3 jong ni ka jing pangklam COVID-19 ba kini ki dong ki than jong ni ka don ka jing hiran na kaliang ka bam ka di kerdu ka bam ka di nomor baki pai ba ni kim yo syu ya ka 3 ka kita wa biang jing lek bela ti ban kamai kaji nang ta ngit phai ka lieng jong ka yadi ki thi ro mla shu ban nya ti kum ta ki don teng ju ki jing ka lieng ka bam ka di don teng ju ki jing kerdu magata na ka lieng ka ACLD habang i phai sudong ke ni ngi i ba ki bri ngi don kam nya ki jing rap ngila persyang da ka bor ka berit jong i ya ka ban ya lum ya lang ya senyang na kabenta ban penmi jingrap ban yo ai tang na ukhaw tang bagini yo bam hateng jong ni gijing kerdu isi di kumta ngis ngongo yo blai ula kren hakiriu cement jon gibaya no senyang lam na ki balang ba fair di kumjuru na kaliang jong gijing sengen thei seng samla wat na kaliang jong ka presbytery hero gila penok senyang bat ngila yo ulum la kumnu basan pusan ajar kaliang ba pisa aga ba ngilai penbaik ban thi do khaw bat ka ba kham kong san mangis ngo yo blai galong ba blai ula sngo ya ka jingkerpat ki jongi ha ka bangilek banya kren ye iba binong mali ha ka ba iro daga jing lakloi kemen sim yang kejing lakloi ila pau ya kejing yeno senyang bat ni ha ka ba ila ai do khaw kumba arton halo yo ni kejing tmu jong ka komiti na ka benta benyarap di baduk di besok besem minjar besem lanon ti nama kata halo di ni ki barong ai ke jingu so blai na benta ki ni ke jing kerkhu ki ba blai ula le lam ba jing tmu beret jongi kum ka komiti ha ka bangiyo ya ka ban thi yu ni khaw na ka liang ni ba binong mali ila ai kum arton khaw lawan ra hang ni ya ban yasam da ka singi ba na ka liang yung ka presbytery ngila yo ban thi kum ba sauton ni di total bro khaw bungiyo ya ka ban ya sam ni ka singi ulong ka ban riutan ki kani ka long ka jing trai ka beret yung ina ka liang komiti wa ina mla man pendap ya ka jing don kam jong paro ba nong shnong hanrei de ibor beret ngila ya persyang tang na ka benta ki badon kam halor jong ni ka jing gerdu na mangis ngau thu kam tam ka ni ka than jong ni ka singi ka don sa ka ni ka jing trai borba jong ni ka system ka ni ka asam mangisyong ka borda jong ka asam ti ka bu yung hepteng yung jing ti namar ka bam ka di hina kaliang yung kawan lang ba ka asam tinrin magadon ka ni ka jing khangdam asam wat kumjur wat na kaliang ka state mi halia yung ni singi ka don ka jing khangdam ha ni ki khapot baro khot wat gidukan ro kala pha ban khang ti kum ta ka bu ha ka jing ki pai ba de namar ka ni ka daw ba na kaliang yung ka SLD committee jong ka menar presbytery ngila persyang ban le da ka ni ka kam ka berit nang baga jing kerku jong blai ngiyo ya ban yasam yu ni khaw kat ka bangiyo na ka benta gi pai ba nong song sinong jingi nginam khain la ka long na ka no ko ja nyam ro ring ya
no senyang syaki nak bentapan ai jingrap diki tika ni golong jing tmu nak liang jungi jong ka SLD committee bat ni dua blai unang ya yarap ni ki po ge badang sa badang wan ro menginang la ban le ini ki kam nak bentaka buram jong te kumba kat no ying ki don kini ki long ying ki boduk ki don kame ke jingrap ok kat kum ge jing khen ge bangi yo ba ngila ba ni ki balang ba ferve ki tu ki badon kam tiki long kumba san spa khandai ying i ngila yo ya ka ban lum ye ki jing khen bat yakini i san spa khandai ying men tangen ai do ni u khaw kat ka ba ki yo ti kum tu ge jing khen ge bangi yo long mar sipol ne khat we kilo kat bi yo ai eta ka long jing khen ge bangi la yo